Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Syakyam arngut ki kenthei balik benyi ikhlung ha US. Arngut ki kenthei na United States kila syak pengat no hapok ki kendon an hadin balayu i baki lekai bat kenting kai ya ikhlung ret kum kenja jing lekai hadin baki labu aj habar jong kajakale kemen hadeto na beach ya kita arngut la itu kum kabrina lafo katnai snem bat kasira newel arfus nem ka arta bat kila syakyam no hadin balayu i jakate ka jingle be anjung ki hakate ka tayo balala kane kalaji hakasni palei jong ka tayo balala hapo kayut agli salun kabadon hasibrid boulevard jong ka detona beach ki pulit kelawat beni no krem da penslam hadin balayo jing tip halor ka jing don jong kite ki brew ki balek kam kaya ka jing im jong ikhlung bat ka balong ka jing ma ka bakraw ya ite ikhlung namar hakate ka sni laong bakite ki kenthei kila kawang kaya ite ikhlung na jengai sa jengai bat ite ikhlung ila syukla lendang perdet bat her sa kadiang cekamon kat sabasa kawang kai hakite ki brew hakate ka sni ya kate ka jinggiru layu ina ka durki bala ringdur da ki wepat kinong sakhi ki bala iken sya ya kate ka jingle bi jong kite ki arngut hakate ka durki bala yu ringduru layu i ya ka mislafu bakalet khang yaki bakin ringdur nation dur haka bakala lecha jan jong kite ki baring haringkat bat ite ikhlung iba kabat bat paring na rendang keja ki pulit layat huru bah kate ka video layu i ya ka mislafu bakala kenting bat padai dusmon ya ite ikhlung da ka babat na kiti lane na kijat jong i bat kane ka lak ban ketajur ya ka met ka phat jong ite ikhlung bat khamtam lada dei ba omdon bayu ban tusang eno ya kate ka jingle be an jong ki hakate ka sngi ya ite ikhlung lara no sajaka sumar kabadon hajan hakaba ila don ya kidak jinyam na kibenta jong kamet bat katkum ka x-ray balade ban pet beni hakasni babut la syam baka kti jong ite ikhlung kala like badon ru kibenta kiba ikum baka ingkan sakdi no sundon